Ha kane ka por ka mynta nga kwah ban hikai na ka ktien ka jong U Blei, ka ktien kaba sngewtynnat ban sngap, bad teng teng ka long ruh kaba eh ban shah shkor. Namar ka ktien ka jong U Blei kam dei tang ka dud ïa kaba yn shu dih beit, hynrei ka long ruh ïa kaba hap kthaw wat ïa kata kaba eh. Ha kane ka por ngan hikai ka jinghikai kaba kham eh, ka jinghikai kaba kham jwat, kaba kham jynjar ban ïohsngew bad ban leh. Hynrei nga hap ban hikai ïa kane ka ktien ka jong U Blei, namar lada ngam hikai ïa ka ktien jong U Blei kumba ka long, nga sngew kumba nga shukor ïa ka mynsiem ka jong phi, nga sngew kumba nga shukor ïa phi. Hynrei nga hap ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ba ka dei ka ktien jong U Blei. Nga kwah ban pule ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 5, kane ka dkhot kaba 13. Ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei: Namar uno uno ruh uba ju bam tang ka dud, u long u bym shemphang ïa ka ktien ka hok, namar u long u khyllung. Uta uba bam tang da ka dud lane uba dih tang da ka dud, um shemphang ïa kaei? Ka Baibl ka ong hangne, ïa ka ktien ka hok, namar u long u khyllung. Hooid, dei ban ai ïa ka dud, dei ban bsa ruh da ka dud ïa ki khyllung, ba kin sa sngewthuh, ba kin shemphang ïa kata ka hok. Bad kam dei eh tang ban shu bsa eh da ka dud, hynrei ynda haba la kham heh, donkam ban ai ruh ïa ki jingbam kiba kham eh. Ba ka dei kata ka Baibl ka ong hangne, hynrei ka jingbam kaba eh ka long ïa ki rangbah, kiba namar ka jingmlien ki don la ka jingsngewthuh ban pynmlien, ban bishar ïa kaba bha ruh bad ïa kaba sniew. Ka mut ka jingbam kaba eh ka dei ïa ki rangbah. Bad ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa phi ki rangbah. Nga kwah ban kren ïa phi kiba la san, ba phim dei ban dih tang da ka dud, ne ban shu ai sah ïa phi tang da ka dud, hynrei ban ai ïa phi kane ka jingbam kaba kham eh ha kane ka sngi kaba mynta, namar nga sngew phi long kiba kham rangbah. Bad ïa kaba phin don kata ka jingmlien haba phi bam ïa kata kaba eh. Ka Baibl ka ong ka jingbam kaba eh ka long ki rangbah, kiba namar ka jingmlien ki don la ka jingsngewthuh. Ka mut, lada nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei kane ka sngi, nga ngeit ba phin da sngewthuh, ba phin pynmlien ïa lade, hooid, ban sngewthuh. Ïa kaei? Ka Baibl ka ong hangne ba ki rangbah ki lah ban sngewthuh lane ban pynmlien ïa lade ban sngewthuh ïa kata kaba bha bad ïa kaba sniew. Nga sngew kane ka por nga kren ïa phi kiba lah ban sngewthuh ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Hynrei shuwa ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ai khublei sha phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, U Nongpynim jong ngi. Bad nga ai khublei ïa phi namar phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, phi shah shkor ïa ka. Bad ym tang phi shah shkor, hynrei ba phi pynmlien ruh ban leh, ban im katkum ka ktien ka jong U Blei. Nga da sngewkmen eh, ym tang ma nga, hynrei nga ngeit ba U Trai uba ha bneng u sngewkmen bad u sngewbha eh ïa kata. Bad nga ngeit ha kane ka sngi ruh phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit phin leh ïa kane ka ktien, phin kohnguh ïa kane ka ktien, phin pynsngewbha ym ïa u briew hynrei ïa U Blei. Te dei hangta kane ka ktien ha kane ka por, kumba nga la ong ïa phi naduh ba sdang, ka long kaba kham eh, ka long kaba kham jwat, ka long kaba kham jynjar ban ïohsngew, hynrei nga hap ban pynsngew ha phi ha kane ka por. Ha kane ka por nga kwah ban kren ïa phi kiba don hapdeng jong ka jingjynjar jong ka jingim. Balei phi jynjar? Ym dei jynjar kiei kiei, hynrei phi jynjar namar phi tip ba une u lok uba phi ïashong u don lok shawei. Ym dei tang ba phi tip mynta, phi la tip naduh kham mynshuwa, bad phi la map ïa u la bun sien. Hynrei namar ba u lah ïa phi, namar ba u bsa ïa phi, namar ba u pynbiang ïa ki khun ki kti ki jong phi, phi phim don ei ei, te na ka daw phi shu sngap la ka sngap. Lehse u dei u briew ruh uba pyni bor, uba lah ban shoh ïa phi, uba lah ban byrthen ïa phi, uba lah ban pyni jingdom ïa phi. Te dei hangta em, phi shu sngap la ka sngap. Wat haba u shong ïa phi, u shong ïa kiwei de. Lane u don sa da kawei de ka tnga. Phi shu sngap la ka sngap, phi shu shah la ka shah, phi shu duwai la ka duwai, ba phi ong ba un sa kylla. Nga kwah ban ong ïa phi em, kane ka jingim kaba phi im nga sngewthuh te kam dei ka jingim kaba suk. Phi lynga ka mynsiem, phi jynjar ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Bun sien phim nang ïoh thiah, phim nang ïoh dem, namar ba phi tip ba une u lok jong phi um long faithful ïa phi, ne um long hok ïa phi. Hynrei phin leh kumno, phim lah ban leh ei, namar ba phi sngew sheptieng. Ïoh ba haba u phet ma u, ïoh ba u ïeh ma u, ïoh ba ym don ba bsa shuh ïa phi lane ki khun ki jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi kong ha kane ka por, lada phi im ka jingim kaba kum kata, ka myntoi ïa phi phin ïoh tang ka bam ka dih. Ka myntoi ïa phi phin ïoh tang ïa kata ka jingdonkam kaba man la ka sngi, namar une u briew u ai ïa phi. Namar kane ka jingim kaba phi im kam dei ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kane ka jingim ka dei ka jingim kaba pynsngewsih ïa U Blei, namar phi kdup ïa ka pop. Phi kdup ïa uta u briew ba klim ïa phi. Phi kdup ïa uta u briew ba la shukor ïa phi. Phi kdup la ka kdup namar bym banse. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Da dei hangta nga kwah ban ong ba nga hikai ïa kane ka sngi ka jinghikai kaba kham eh, ka jinghikai kaba kham jwat, kaba kham satar lehse nga kwah ban ong. Ka lum ka doh satar. Kham eh, kham jwat. Hynrei nga hap ban hikai ïa phi ïa kane ka jinghikai namar lada phi im sah kum kane ka jingim em, phin ym ïoh jingkyrkhu na U Blei. Phin ym ïoh jingkyrkhu ruh na uto u briew. Phi tieng ïa une u lok jong phi. Phi tieng haduh katta katta thot thot thot, mar syn ïa ka dur jong u phi la sheptieng bad phi la shu pynrit la ka pynrit. U jah ïing teng teng. U leit shano, phi da phone, u switch off, lane u byrthen ïa phi, u byrngem ïa phi. U kren ïa ki ktien kiba sngewsih, ki ktien kiba thala, ki ktien kiba ym sngewtynnat ban sngap. Hynrei phi shu sngap la ka sngap haduh mynta. Phi peit ïa ki khun, phi ong na mynta ki khun ngan shah la ka shah. Nga kwah ban ong ïa phi, ko kong. Lada ka long kumta em, phin jynjar sah. Phin don ha ka jynjar. Ym dei tang ha kane ka pyrthei. Hynrei phin don jynjar ruh wat da phi la leit na kane ka pyrthei. Te dei tang nga kwah ban pynshlur ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Namar nga kwah ban pynshai na ka ktien ka jong U Blei. Hato kane ka jingim kaba phi im, hato ka long em kaba dei ha khmat jong U Blei? Kynmaw kane kawei kong, lada phi dei ka briew, lane phi dei u shynrang ruh, u shynrang te um da lei, hynrei nga sngew ba ka jingklim em ka dei ba u shynrang uba klim ïa ka kynthei. Ha kine ki por ngi i katkum ka report te, u dei u shynrang uba klim, ka kynthei ka khyndiat eh. Hynrei kaba bun eh u dei u shynrang. U im pathar, u ïoh lok lai ngut saw ngut, hynrei u shong beit bad kata ka lok kaba nyngkong ruh. Phet ruh um phet, u pynjynjar beit. Da u mon mon la wan, lada u mon la jah. Bad phi kum ka briew em, phi shu sah ha ka lyngngoh. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, ban pynkynmaw ïa phi ba ka met jong phi ka dei ka temple jong U Blei. Ka met jong phi ka dei kaba la siewspah da ka dor bah ka snam ka jong U Jisu. Ka met jong phi kam dei ka met jong ka jingkhaïi. Ka met jong phi kam dei ka met jong ka jingïalehkai. Ka met jong phi kam dei ka met jong ka jingïaleh nuti. Ne ka met jong phi kam dei ka met jong ka jingïaklim. Ka met ka jong phi ka dei kaba kyntang ha khmat jong U Blei. Bad kong nga kwah ban ong ïa phi, lada phi shah ba une u briew em un shongkha bad phi. U la shongkha kylleng kylleng, u la klim ïa phi, hynrei u dang wan ban shongkha bad phi em. U Blei em u bitar ïa phi ruh. Ym dei tang u bitar ïa uta u briew ba klim ïa phi, hynrei u bitar ïa phi ruh ba phi shah ba un pyndonkam ïa kata ka met ka jong phi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, lada ngi pule na u Ïoannis ka lynnong kaba 2. Kane ka dkhot kaba 13 ter ter ka Baibl ka ïathuh. Te ka niam ka jinglait jong ki Jiw ka la jan ba U Jisu u leit kiew sha Jerusalem bad u la shem ha ka temple ïa kiba ki ïadie ki masi bad ki langbrot bad ïa ki paro die bad ïa ki nongïapeiñ sbai ba ki da shong. Te haba u la thaw ïa ki jingsympat na ki kynja jingteh, u la beh noh shabar ïa ki baroh na ka temple bad ki langbrot bad ki masi, bad u da theh pashait noh ïa ki sbai ki nongïapeiñ, bad u la pynkyllon ïa ki miej jong ki. Bad u la ong ha kita kiba ïadie ïa ki paro, to shim noh na kine kiei kiei nangne, wat pynlong ïing khaïi ïa ka ïing u Kpa jong nga. Wat pynlong ïing khaïi ïa ka ïing u Kpa jong nga. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, une u briew em u pynlong jingkhaïi te ïa kane ka met ka jong phi. Phi long tang kum kata ka jingïakhaïi, shato ruh u leit, sha phi ruh u wan. Ka jingïakhaïi balei? Namar ba phi shah la ka shah namar phi ïoh ïa ka pisa. Phi shah la ka phi shah namar phi ïoh ïa ka jingkyrshan, ïa ka jingïarap. Katto katne, um ai bha ruh. U ai katto katne ïa phi, tang ba phin shu im. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, phi dei ban don ïa kane ka mynsiem jong U Jisu. Ba U Jisu da lei lei um shah ba kita ki nongkhaïi kin wan ban ïakhaïi ïa ka temple, ban khaïi ïa ka ïing ka jong U Kpa. Bad nga kwah ban ong ïa phi kong, ha kane ka sngi wat shah ba une u lok jong phi un ïakhaïi bad kane ka met jong phi. Lane ba phin pdiang ïa kata ka pisa kaba u ai ïa phi. Phi phim dei ka nuti. Phi phim dei ka briew kaba dakaid ïa kaba uta u briew un shu ïoh pyndonkam ïa ka met jong phi. Te dei hangta nga sngew kumba U Trai u da bitar. Nga sngew ba ma phi ruh phi hap ban bitar, ym dei ban shu sngap jar sah. Ym dei ban shu kun la ka kun sah, ban shu ïam marwei. Hynrei ka la dei ïa phi ban shna ïa kita ki jingsympat bad ïa kaba phin pynkylla ïa kita ki miej. Ka la dei ka por ïa phi ban kylla noh ha kane ka por, ym dei shuh ban ïam, hynrei ban shlur, ban kren ïa ka jingshisha. Ba lada une u lok nga sngew, lada u repeat ïa kajuh shi kajuh em, phi la sngap te baroh shi katta, ka la dei ïa phi em ban pynkylla. Bad kumba U Trai u la leh kumno, ka Baibl ka ïathuh hangne. U la beh noh shabar ïa ki baroh na ka temple, ka dei ïa phi ruh ban beh noh une u lok jong phi. Beh ïa u shabar. Bad ka Baibl ka ong kumno? Bad ki langbrot bad ki masi ba u la theh pashait noh ïa u kita ki sbai ki nongïapeiñ, ba u la pynkyllon ïa ka miej jong ki. Kaba mut, lada u ai pisa ïa phi, bret kata ka pisa ka jong u. Bret ïa kita ki jaiñ ki nep jong u shabar. Ka la dei ïa phi ba phin don ïa kane ka jingbitar, kane ka holy anger, kane ka jingbitar kaba khuid. Kumba U Trai u don ïa kane ka jingbitar. U da sngewshitrhem ha ka ïing ka jong me. U don kata ka jingsngewshitrhem, ka jingbitar. Kam dei ka jingbitar ban leh pop, hynrei ka jingbitar kaba khuid. Ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, ka la dei ïa phi ban ïeng noh. Ka la biang ïa phi, phi la ïam katto. Phi ong, mano ban bsa pat ïa nga, pastor? Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u don. Lada phi ngeit, u briew u leh aïu ïa phi te? Ka Baibl ka ong ïa kata, u ong U Trai u la dep kren ïa kata. Lada phi pule em na Hebru lynnong kaba 13 dkhot kaba 5, ka ong, ngan ym ïehnoh noh ïa phi da lei lei. Lymne ngan ym leh lyndet noh ïa phi da lei lei. Kumta da ka jingsngew shlur bha nga ong ïa phi, U Trai u long u nongïarap jong nga. Phi hap don ïa kane ka jingsngew shlur ban ong, U Trai u long u nongïarap jong nga, ngan ym sheptieng, u briew u leh aïu ïa nga. Pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ong kumta te. Te dei hangta lada phim don ïa kane ka jingsngew shlur, lada phi ïohsngew sah, ka mut phi ïa kubur lang bad kane ka klim, phi ïa kubur lang bad kane ka jingïaleh nuti. Une u lok jong phi, nga sngew ba u la leh palat ïa ka jingim ka jong phi, ka dei ïa phi mynta ban ïeng. Ba phim dei ban ailad shuh. Lada u byrngem ïa phi, khot ïa ki kur ki jong phi. Ki kur ki donkam. Nga kwah ban ong ïa phi, khot ïa ki hynmen ki para ki jong phi. Khot, ïeng da ka ïing. Ba lada u briew u leh donbor ïa phi, ka dei ïa phi ba phin pyneh. Te dei hangta phi tip te ba u leh pop ïa phi, phi tip. La tip shai ba u don tnga shawei, hynrei phi pynjem. U Trai u sngewsih ïa phi lada phim don ka jingshlur. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Balei ba ka roi kane ka pop kane kane? Nga sngew ba ma phi ki kynthei phi sngap jar palat. Nga sngew ba phi sngap jar ïa ka pop, phi sngap jar ïa kane ka jingïaleh nuti, phi sngap jar te ïa kane ka jingïaklim. Ba phi sngap jar, ta ka daw ka roi. Phi tieng ïoh bym don nongbsa, nga kwah ban ong ïa phi, u Kpa uba ha bneng un bsa ïa phi. Un bsa ïa ki khun ki jong phi. Ba phi don mynta ruh em, phim suk tang ka mynsiem, phim don jingkyrkhu hi ruh. Nga kwah ban ong ïa phi, lada une u briew ba leh pop ïa phi, lada phi la beh noh ïa u shabar em, phin i ba phin kham roi. Phin i ba phin kham bha. Phin i ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba kham bun ban ïa kaba phi shong ba une u lok uba klim ïa phi, ba une u lok uba leh beiñ ïa phi. Bad nga ngeit, hooid, phi lah ban bam sha nyngkong tang da ka ja ka mluh, hynrei U Blei un ym shah ïa phi ba phin sah kumta, un kyrkhu ïa phi. Namar u ïohi ïa kane ka jingshlur kaba phi don, ïa kaba phi shaniah ym ha une u briew, hynrei phi shaniah ha U Blei. Ka Baibl ka kren shai ïa kata, lah kaba ngeit ha U Trai ban ïa kaba shaniah ha ki briew. O, long ba la tim ïa u briew ba shaniah ha u briew, long ba la tim ïa phi kong, lada phi shaniah ha une u tnga jong phi uba klim ba leh beiñ ïa phi. Lada um pat klim ïa phi, nga ju ong ïa kata, lada um pat klim, lada u shu dih buaid, ïa shah bad u, duwai na ka bynta jong u. Hynrei u briew ba la klim em, la dkut ka jingïadei. La dkut ka jingïadei. Ba lada phi shah ba ma u un shong biang ïa phi, un shong kha ïa phi em, ka mut phi pdiang, phi agree lang, phi pdiang lang ïa ka jingïaklim. Te nangta nga kwah ban pynshlur ïa phi kane ka sngi. Nga kwah ban pynshlur ïa phi kane ka sngi. Phim dei ban ailad, phim dei ban ailad shuh naduh mynta. Wat tieng ïa kaei phin bam, ïa kaei phin dih, ki khun jong phi kumno kin pule. Ym lei lei, mat pep skul ruh. U Trai u tip kham bha ïa phi. Lada phi nud ban ngeit ha U Trai. Blei u ong, lada phim ngeit, khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei uta uba wan hajan jong u, u ngeit ba un don. Ba U Blei u ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym wad ïa une u briew. Teng teng une u briew jah shen shu phi leit wad ïa u, leit wad shatu, leit wad shatu. Teng teng phi ïakynduh ïa kata ka briew, phi ïa pynïot sniew, phi ïa tim, phi ïa tla bad kata ka briew. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym wad ïa u briew. Ka Baibl ka ong ïa kata, nga kwah ban pule biang ha kane ka por. Na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot ba 6, ka ktien ka jong U Blei ka kren da kaba shai, ka ong kumne. Ka ong, khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar ka dei uta uba wan hajan U Blei ban ngeit ba u don, bad u long uba ainong ïa kita kiba wad ïa u. Hebru 11:6 ka kren shai. U Blei em u sngewbha ïa kita kiba ngeit. Khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei, te ka daw ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngeit ïa ba U Blei un leh ïa ki kam ba. Ngeit ba U Blei un leh ïa ki kam kiba khraw kiba phylla. Ngeit namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata. Long ba la tim ïa u briew ba shaniah ha u briew, bad uba pynlong ïa kata ka doh ka ksangti ka jong u, bad ïa kaba ka dohnud jong u ka kynriah na U Blei. Ka Baibl ka ong ïa kata, suk uta u briew ba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai. Phi kong, nga kwah ban ong ïa phi, shaniah ha U Trai, une u shaniah shuh ha une u briew. Lada phi shaniah ha u briew, long ba la tim ïa phi. Ba ka Baibl ka kren ïa kata hangne. Ka Baibl ka ong, khlem ka jingngeit ym lah ban sngewbha ïa U Blei. Bad ka ong shai hangne, namar ka dei uta uba wan hajan U Blei ban ngeit ba u don. Phi hap ban ngeit ba U Blei u don. Bad uba ainong ïa kita keiñ kiba wad ïa u. Wad ïa U Blei, wat nym wad ïa u briew. Wad ïa u, phin ïohi ïa ka ksangti ka jong U Blei. U Blei u la dep kren lypa ïa kata. U Jisu u la dep ong lypa. U ong ïa ki synran, u ong ïa phi ruh lada phi dei ki synran. U ong, ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh jong ka pyrthei. Ngan long ryngkat bad phi. U ong, lada phi ïaid lyngba ki um, ngan long lem bad phi, lyngba ki wah kin ym tyllep ïa phi. Phi ïaid lyngba ka ding phin ym ing, lymne ki thylliej ding kin ym lah ban jliah ïa phi. Wan ka jingeh ma kane ka jingim jong phi, nga tip lada une u briew phi beh ïa u em, kan wan ka jingeh, tang ba U Trai u ong ngan ym ïehnoh ïa phi. Ngan ym leh lyndet ïa phi. Lada u lah mynta ki sim kiba her shane shatai, ïa kaba ki khlem bet ki khlem ot ruh, hynrei U Kpa ba ha bneng u pynbiang. Phi tharai un ym pynbiang ïa phi? Un pynbiang beit. Te nangta lada phi shah ïa kane ka klim ba kan don ha ka ïing ka jong phi em, peit ïa ba ka hiar pateng wat da ki khun ki jong phi ho. Lada phi ïa mynjur, phi ong ngam banse, nga hap shah ka shah, kane kan hiar ruh wat da ki khun ki jong phi. Lada phi ïa mynjur lang, nga kwah ban ong ym dei tang ïa phi ka briew, hynrei wat ïa phi ka kiaw ruh, ïa phi u kthaw ruh. Lada phi mynjur ba une u pyrsa kurim jong phi un leh katba mon em, kan hiar pateng ha ka ïing ka jong phi. Ngam tip ki khun ksiew jong phi, ki khun pateng jong phi kin long kumno. Ho ho. Te dei nangta nga kwah kum ka ïing phi hap ban khang kumba U Jisu u khang, namar ka temple ka dei ban long kaba kyntang. Kane ka met jong phi, kong, nga kwah ban ong ïa phi, ka dei ban long kaba kyntang. Kam dei ka ïing jong ka jingïakhaïi. Ka dei ka temple ka jong U Blei, ka dei ban long kaba khuid bad kaba kyntang. Nga ngeit phi la sngewthuh ïa kaei kaba nga hikai ha kane ka sngi ka mynta. Nga ngeit, ngan duwai phin ïoh ïa ka jingshlur. Kynnoh kato ka ïam ka jong phi, kynnoh kato ka jingjaw ummat ka jong phi, kynnoh kato ka jinglynñiar ka jong phi, ka jingsngewsih jong phi, ka lah biang. Once and for all. Ai beit bad tang shisien kan kut noh. Nga ngeit U Blei un ai phi ïa kata ka jingshlur bad ïa kata ka bor ha kane ka sngi. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi shisha ba U Blei un ai phi ka jingshlur. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Nga sngew ba U Trai u buh ha ka dohnud jong nga ban kren ïa kane ka khubor. Nga sngew ba ngim dei shuh ban ai jem, hynrei ngi dei ban ïeng katkum ka nongrim ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, nga duwai na ka bynta kine ki longkmie ko Kynrad. Trai, kiba shah thombor, kiba shah leh beiñ, kiba shah klim, kiba shah ñion beiñ, kiba shah kren beiñ, kiba shah shoh, kiba shah dat. O, nga kren ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ai bor Trai kine ki khun ki jong me haduh mynta ka sngi ba kin ym shah shuh, A Blei, ïa kata ka jingshah thombor, ka jingshah ñion beiñ, ka jingshah klim, ka jingshah leh beiñ ha kine ki tnga ka jong ki. Ai bor ki ko Trai, kumba me long uba bitar. Kumba me ko Trai me la rung ha ka temple, me la khlieh ïa kita ki miej bad me la sympat te Trai ïa kita ki nongïakhaïi. Trai, ha kane ka por men ai ka bor ïa kine ki longkmie ruh, A Blei. Ïa kane ka longkmie ka jong me Trai, hooid, kane ka briew, kane ka khun ka jong me Trai. Me i katno ka la ïam, ka la jynjar, ka la shu sngap mynta la bun bun snem, hynrei Trai, ha kane ka por men ai ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ba kan ym shu sheptieng shuh ïa une u tnga wat la da u byrngem, u byrthen, u pyni bor. Hynrei Trai, men long ka bor ïa ka ko Trai. Ai ba kan kut noh mynta ka sngi. Ai ba kan kut noh ko Trai. Ba kane ka khun jong me ko Trai kan ym shaniah ha une u tnga, kan shaniah ha me ïa ka jingpyndap, ïa ka jingpynbiang baroh. Trai, nga duwai, nga kyrkhu, A Blei, ïa phi kong, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. U Trai u la isynei palat. Ka Baibl ka ong, to khang noh ïa ki shyntur na kaba ïam, ba ki khmat na ki ummat. Namar U Trai u la ïohi ïa ka kam ka jong phi. O, khang noh la biang katto. Nga ngeit U Trai un pynim ïa phi naduh mynta ka sngi. Une u tnga jong phi ngam tip Hynrei U Trai lada u isynei un pynim ïa u, hynrei lada um isynei ngam tip. Nga ngeit U Trai un ktah, un ai bor ïa phi kong nyngkong, ba phin ïoh ïa kane ka bor ban im ka jingim kaba shisha, ka jingim kaba ym mynjur shuh bad ka pop, ka jingim kaba pynkhuid ïa lade na kane ka jingïaklim, kaba pynkhuid ïa lade na kane ka jingïaawria baroh. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai ïa phi, nga kyrkhu ïa phi bad ki khun ki kti ki jong phi. Shaniah ha U Trai bad mynta ka sngi ka jingkmen kan wan ha ka dohnud jong phi, ka jingsuk kan wan ha ka dohnud jong phi. Bad ym tang kata, ka jingkyrkhu Blei ruh kan da long shisha kaba shlei ha ka jingim ka jong phi naduh mynta. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu Khrist Nongpynim. Amen. Amen. Nga ngeit phi la ïoh ka jingshlur. Nga ngeit phi la ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Ka la dei ka por ïa phi mynta ban long kiba eh, ym shuh kiba jem. Blei kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem. Khublei shibun. Amen.